iro itrai sai sien pat nga aku blay pi baro ha kerteng ka patyang tam ka jong jisu te ka jing kai ka ba ngalawan ra shapi ha kani ka jan met ka de shapang ka jing ruaya ro te shua bang ngan poi sha kani ka jing kai nga kwa bangan yatho shuai ka wei ka jing pen ipao ka jong blay nga te khanang ba kanam don kanu kanu ka jing ta ya kinu kinu kiba de kinong ruai jong ka perthai lani kiba juak ya ki film perthai namar balai namar ba utrai upen i yang ya kani ka jing pen i pau bat ngahap bangan kren ni ke ka ba ublai u pha yang bangan kren te ngam sngo shep ting ru bangan kren nga kren ba ya ka jing shisha namar balai banga kham shep ting ya ublai ban ye kibrio te ladap his ngo ya hap ye ke banga kren phila ban priang te ladap him ngo ya hap te nai priang han re nga hap ban ko ngo ye ke ba ublai upha ye nga bangan kren namar ba ngamla bangan le persya ye ka tin ka jong ublai namar ba yo banga hap ban ai jing kenya hakmat jong ublai te ha kata ka jing pho snew ngala pho snew badon armut kibrio kia shong da kali bat haba kia shong da kali ka baja kia ya na kita ki lenti ki balong sok pailen te kalong butut kata ka lenti te ka baja ki accident ken ki hap no sta shapo nama ba ki ya na ta lenti ka balong sok pailen te hadi na tapat ngalet pet kita ki brio ngalet pet te kita ki brio ki layap te ita men jong apan i i pet kita ki brio i kwa kan ban ta ban pen khut ya ka met yap te ka baca ngapat ngapet kita ki brio haba ngapet kita ki brio ngayu i tu kalenti ka balong sok pailen te ngaperkhat ngong de namar ba kidon kini ki sok pailen takataw sa slip kani ka kali de na takataw tu ki brio ki saya hap satu syariat ba ki saya yap te ka baca te nga shoot no kain da ubrun ngongan shoot no ikini ka sok pailen bro khot khanang ba kawai pat ki kali ki bewan ban ya nang ni kinom accident te kat bangadang shoot kumta I men jonga iyo pulet na I pulet te I khot kan yuta pulet I ang wan pet hang ni ka don arteli ka met yam te dawan tau pulet I keno penbani I men jonga namar I men jonga I kta kata ka ilakta kata ka met yap te kala don kata ka fingerprints jong I men jonga te sha keno kan ong ba de ma phi ba penyap te ngapat ngasaki kan hatang ong mi men jonga klem penyap ra kini ki breu ngayu I hi dala ka jong ka mat ba ki ya hi na kan kalanti ka bosok pailen bat ki la ya hab hi situ shapo te de na ta ka daw ba ki la ya yap te henre utau pulet uang penban uang pi haban ai ka jing tho ka ba biang ba te marsin kum tanga kendit no danga kendit ngam tep pa ka de ka jing pen pau jong bleng a ban thiung ngam phut kum ka to ka jing pho snew ro ngale pho snew te ngaya thoi man jonga dang thoi man jonga pa di ong nga phi ba juyo ban yakran ro tra te to kali kamut ayu kani ka jing pho snew te ha ka ta por nga duai ka nga kaling ong trai tu kani ka jing pho snew ka de ka ba mi pen pau ma me lan ni ka de tang ka jing pho snew ka bang la pho snew bien te rek tang kum tahi nga don lang hi ba di man kum tahi tang kum tahi utra ukren no hi hanga bat utra wong hot ka de ka jing pen pau ka ba nga pen pau te utra u yatho kan ya ka jing mut jo ka jing pho snew ba kito gi briu gi ba ya na ka to ka kalenti ka balong sok pailen kamot ki de ki briu ki ba ya na kalenti ka ba jopo kamot lada kino ki briu ki le ka pop klim ne ki to ne ki thok ne bat ki bam sap ne ki le ka no ka pop kamot ki accident ka jing long men sim kamot mangi paro khai ki briu ha bangi le ya no ka pop ha ka por bangi le pop kamot accident ka jing long men sim ka jongi kamot ka yap ka men sim jongi ha ka to ka por ka bangi le te ublei pat kum yanga la ne ya no ki ba ublei ula jet bakin long kita ki no hikai kamot ki hap ban hikai ka tu ka pangalet ban shoot ya ka tu ka sok pailen khnang ba ki wei kin lat ban accident ka tu kamot ba ngi hikai da ka bang ngi hikai la kita ki bri ki ko ngu ki lat ken man accident kata ka jinglong man sim te de na kata tao ba ngi kum ki no hikai ngi hap bet ban hikai ki bri ngim de ban don ya ka no ka man sim jong ka jing shep ting te ka baja te katu ka ba I heman jonga ikta e ka met yap kamot I heman jonga I
isyong marjan ba kita kibriu kiba hakata kapor mendai menta namar iladon ka yang lajong te isa marjan ba kita kibriu kiba yap ka jinglong mensiem te kamut iju kwa man pen kuat yaki kamut ban hikai yaki tang ba itu men jong apa im junut i shepting yo kibriu kyong le bahok namar shajong kibriu le pastor le nong yalap te idon yak ta ka mensim jong ka jing shepting te katu kaba upulet kamut kumno kamut udai u jisu bakan zaman sim onda hakasngi bishar ublay yangi kibalatip ya kaba bahabat kaba sniu habangi yo i kibriu baki ya nak to kalanti kaba kan riang ladangi ngim hikai kamut ngila yo ban ya kublay kti ngila yo ban ya shong marjan baki kamut ngila don fingerprints baki te kamut ublay un kuno yang yun ong de ma pi ki penyap namar bale namar bahaba ngi tip ya ka jing shisha han rangi le ran man pla ting ka jo ublay ko ong no bom pla kamut ublay ru unam pla te lada nga menta nga tip bakan ne galong ka bom dai ka ne galong ka badai lada nga buri ya kata kamut lada nga hok makanaru ha kata ka jing ya lenti ka jo nga han rai lada nga le makana ka ting ka jo ublay ru han rai ublay un sa panjing ken wong no wong hap ai ka jing tho ka babiang kamot ublay un panjing ken nangi ki batip dei na kata kataw ba ki bon ki bri ki dom yang ki bitar yang na balai na banga nga hap be ben krene jing shan ma balai nga kham shep ting yo ublay bala ban penyap ya kamet ba dia kamen sim jonga ban ya ka ba ki bri ki tim ki tlai nga lada ka dei yang abangan yap ru ai ngan yap te hen rei haba ublay ong yang ai ke ek banga de ban kren kamut nga hap be ban kren le kumno namar ba ublay upha nga bangan kren nga haban kren namar kata le se habangan kren menta ka sniru le se kandon ka jingta ya kita ki barwa ya ka jingruai perthai lane kini ki ba ak kini ki film perthai le se pins ngolong persia te henrei lada pis ngau ya hap ya ke banga kren pila ban pediang kita bat lada pis ngau ya hap kentat ya kata ngi kum ki khun ki jong ublay ngi kum ki shakri ki jong ublay ya ka ba ublay upha ya kata ngi haban hikai bat ngi haban le namar lada ngim le ngi haban ajing ken hakmat jong ublay te ini ya no mentasha ka ktien ka jong ublay te ka ji hikai kabaya dei menta kasi ka dei shapang kajing yaro kajing ruai yaro yo blay te ngini phai lang bat nga na ki sam riu pusan de khot ba khat lai sam riu pusan ka de khot ka ba khat lai ka ong no ka tin jo blay tin ka jo blay ka ong ya ki ja ka plang la pen kop da ki kun hon ya ki them ru la tap lin da ki keu ki risa nama bakmen bat ki ruai ru ngi i hang ne bakak tin ke jong ublay ko ong ba kini ki ruai kini ki plang ru ki ruai la ong ba kini ki keu ki risa nama ba ki kmen tingi i hang ne ba ki ruai kini ki jing thum ki jing tep ki ba ublay kula bo ha ka ne ka perthai ki kinang ban ruai kinang ban yero bat chushung ini pet sam riu pu khindai ka dokhat balai pusau ka dokhat balai pusau ko ong kum no ko to ka beneng bat ka khendeu kin yaro ya u ki duriau bat ki ai baro ki ba ki haki kamot ka kti ka jong ublay ka kentu ya ka beneng ya ka khendeu bakin yaro ki duriau ru bat ki ai baro khoi ki ba ki ka kti ka jong ublay ka kuntu ba ki de ban yero bat ki yero hiru ni yo i ba ka bible kayat hu ing ne pe chu sam khandai pu pra sam khandai pu pra ka bible ko ong kum no sam khandai pu pra ka bible ko ong to ki jing shlei kini thap laki kti to ki lom kini ruai lang namar bakmen ngi i wat ka jing shlei jong ko ru ki thap kti te henrei ki babon ki briu tang ban thap kti ru ki don ya kata kan mensim jong ka jing sngew le ran ban yaro utrai ru ki don ya ka mensim jong ka jing sngew le ran henrei yanga ba de pi wat ai bangin sngew le ran kamta ni i hang ne ba kini ki ki ba ublay ushupun long te ki nang man yaro utrai te kalong ka badon kam yangi ki kristan bangin long ki banang ba ban yaro utrai te
kumbang ngala ong ye pi haki rumpe yang Kristen ya ka Bible ngi don kaman puli bat ngi don kamru banduai bat ki jing ruai ro ru ki de ban don bet man la kasngi haki yang Kristen ki jongi ka jing puli Bible ka jing duai ba ka jing ruai ro ka de ban don bet henre ka jing kai ka ba ya de bet men ta kasngi ka de bet chapang ka jing ya ro yo blai te ladai ki di jing thao ki ba ublei ushu pen long ki nang ban ro yu trai te kat no tam mangi le lengi de ban nang ba ha ban ro yu trai kam dei yangi ban ni ro ban ni ruai tang haying mani bat ha ba ong ruai ro kam dei ru bangin chu ruai tang na ka shin tur ka jongi te henre ai ki kam ki jongi ru ki ba ngi le man la ka sngi kin long ki ba ro yu blei namar la ki briu menta ki ro arsap ye phi kamut phidon ka jing mong phidon ka jing sngosi tiêu play jungi u bayet yo dot no jungi u bayet yo klai jungi u yo i yangi hato kata ka jinga ro yangi jongi yo play kaya day ne em baka kam ka jongi ka bangi le man kasngi pamut ki kam ki bangi tre man kasngi ka bangi le ki bangi kren ni khana ka de ban long bet ka bay ro yu trai bat ka shintur ka jongi ka de yangi bangi ruai bangi ro yu play te ka mut kata ka pen kemen yo play te kani ka jing ruai ro ko bani thu e phi ka don ka bor kadon kabor banduan ra ya ka jing ku haki rempeyeng Kristen te haki rempeyeng Kristen kini ki jing ruwa ya ro yo blai ki long ki badan kam hadu kata kata te ya kani ngala experience na ka yeng kasam ka jongi haki por ki balalit no ni ju ya tem bhai ki jing ruwa prathai te henre hayeng jungi ki don bah ki bon bah ki kunrum kunram ki jing amai ki jing ania bat habangi amangi ania ru habangi dom shi pararu teng teng de ki sau snem ru ngim juya kren kamut ngi yapan atsa bet kamut umdan kata ka jinga map ka eke eru te nadu pangala syakri pat utrai te ngala duwai dam ta ki para ki jonga bakin laban ikini ki serial kini ki film perthai kin laban ikini ki jingrai perthai te kala shimpor riuk na yaki bakin laban hadin pangala duwai te nadu bakila ikini ki jingrai perthai ngayu I ka don ka jing kala ha ka jing ka sem ka jongi te ngam ong ba nadu ba ngala kini ki jing ruai perthai ngam ong ba haye jongi don chu ka kunrum kan ram ka eke ni dang long ta ki briu ting ting ka don hi ka jing ya pher jing mot ya kata ngim lalat ni don hi ka jing duna ka jing bakla ha ka jing ya lenti jongi ki briu henrei nadu ba ngila tempat ikini ki jing ruai ya ro ha ki jing ki sem ki jongi kamu kata ka jing ya dom jongi kam junne islam kamu tang hisngi ru kam up ni la ya no ni la ya suk no bat kam judon shu kata ka jing ya shun kata ka ru bat ka jing khuru ka sedang ban wan ki men sim lut phot lut ksan barok ru ki sedang ban ja no na ki jing ki sem ki jongi bat ha ka sngi kat bangi dang ya ruai te ngi la yo sngo ba ka don ka jing yam ka ba jur bha ngi la ya wat kata ka jing yam te ngi la ya wat kata ka jing yam she ru ni klem yo I hadin ta kat bang dang perkhat tenga sngo tho ba umen siang ble pen sha ya nga ba ka tu ka jing yam ka de ka jing yam jong ki men sim baman ki badon ha ki yeng ki sem ki jongi kini ki jing bishni kini ki jing arsap ha ba don ha ka donut ka jongi kini ki men sim baman ki yo ban ri tengen ha ki yeng ki sem ki jongi hadre ha ba ni ruangi ro pa di ble ki to bar ka ki men sim baman ki pet no na ki yeng ki sem ki jongi ba ki sngosi kato ka jing yam jong ka ksut kitu ki mensim paman ki bayam ha ka yeng kasem ka jongi u mensim u ble u pen shai nga ba ka jaka ka bangi ya ro yo ble kini ki mensim paman kim julasya ba ki yam te ha ba ngala sngo tho kumta te ngadap da ka jing kemen ka ba khrau ba ki para ki jonga kim ju ya tem chu e ki jing ruai ya ki jing ruai prathai na mar bale ki jing ruai prathai ki wan ra ikini ki men sim paman ha ki yeng ki sem ki jongi hanre ha ba phitem pat ikini ki jing ruai gospel ha phitem pat ikini automatic kini ki men sim paman ki la mi la ka mi na ki yeng ki sem ki jongi phi la trekam la ka jong kamon katuka te phi la tem la ka jong kamon hanre ki men sim paman ki mi no na ki yeng ki sem ki jongi ka jinga pat ka jinga praru kamut ki du no hot ka don ka jinga pher jing mot ha ka jing long brio hanre don lapat ka jinga sngo tho jing mo don lapat ka jinga ka jinga dwai iwe don chu kata ka jinga shun kum ha kita ki por ki balalet no te nakabenta kini ki namata kini ki barwai kini ki jing ruai prathai ka ek ba nga kwa ban ong ye phi te aingu utrai ki jing ruai khasi ki jongi te ki compare na ki jing ruai jong ki wei pat ki jai ben riu namar ki jing ruai khasi ki jongi
ki shuruai bet kumto ki ni ki khasi ki jongi ki babun hi ki shuruai bet kumto ki shupelat bet kumto ki ni ki jing ruai hanrei ka ba ma bha ka de ki ni ki jing ruai jong ki ni ki wei pat ki jai ben riu te ngayu i ki ba ki dapen kentang shua ki dapen kentang shua ha itu ki blei thau ki jong ki shua bakin pelat itu ki jing ruai te pen ya pet lang bat ngana ka ten ka jong blei ngan pen i pi korin ning kong kala nong ka ba shi pho ka khat ka ba khat khandai ar pho korin ning kong kala nong ka ba shi pho ka khat ka ba khat khandai ar pho ko ong kum no ko ong nga ong ayute ba u blei thau ulong e ru lane bakado balaknya haki blei thau kalong e ru henrei ba kita ki ki ba ki gentle ki yaknya haki ksuit ken om ha u blei te ngammon ba phin long ki ba ya slok bat ki ksuit pi ka ting ka jong blei ko ko no ba ki ki ba ki gentle ki yaknya haki ksuit ka ba bot kitu ki film hindi lane gitu ki film pareng khamtam ki gitu ki China lele but ki pareng rungam ong barok khoj but ki kini ki film hindi rungam ong barok khoj hanrei ki don bun pha ngala yu i ki don bun pha shwa bakin plat ye ka video ka jongki shwa bakin plat ye ka film ka jongki ki da pen kentang shwa ha ki blai thau ki jongki but ka kting ka jong blai ka kran shai ba ka ka ba ki ne ki yaknya ha ki blai thau la ki blai thau kim long ai te tu ki blai thau kim la ban tim kim la ban kur na ma ki long tan ki blai thau hadai ka bible ka kran shai kum no na koren ning kong dong ba shi pho do khat ba khat khandai ar pho ko ong kum no ko ong ba ki baro ki ba ki yaknya ha ki ksoi te la da ya ka to ka film perthai la ne ki ki jing rai perthai ha ba pi tem ha yeng ki la knya ha ki ksoi ka mot pi wan ra ki ksoi ha ki yeng ki sem ki jong pi ka wan ra ka nya ka jing ya pat ka wan ra ka jing ya prabat kum ta ter kata ngo ong ye ki film hindi la ne ki jing ruai hindi ki pareng bat kum ta ter bangala yu i ba ki yaknya shwa kum ta te ki khasi jong ite kim long kum ta bat ngam tip yo don ru tang ba ha ka jing yo i jong ate ka ba kot hi ka bor ka jing pet da ka khmat ka jong ate ngam pat ju i ki khasi jong i bakin yaknya shwa bakin pelan te henre ka ka pa ngakwa ban ong na ka banta ka jong pi ki nong ruai ki ba ruai ki ni ki jing ruai perthai ki ba kit jing mot shisha te ho ka tu ka jing ruai let's say ka kam de ka ba snew ka ba phi ruai te hanre ka tu ka jing ruai pat kam long jing kur khu hi sien hi ba kam de ka bala pen kentang hau blai kamut kamla ban wan ra jing kur khu la kam pen snew ru te hanre kam wan ra pat ya ka jing kur khu namar ka tu ka jing ruai ka shupen snu tanat be tang ki skor ki ba ken jado te ka pa kwa ban ong ye phi om de ba nga hukum ye phi hanre nga shu ong la da phi sngo ya hap le ya kata la phim sngo ya hap kata ka sa ha phi te mentau blai ula IP ka kasap ba pen ruai ula ai ka rendang ka ba bes ula IP ba pen la ban shnai ki jing ruai te ka tu kam dei ba phi shu yo hi hanre ka de ka jing ai sngo ba ka jong blai namar nga kwa ba ban long ka nong ruai hanre ngam la ban ruai te hanre like no tang la don manu nong pen shnai ki jing ruai nga la ban ruai hanre ba ngan thau hi te kamut ngam la ba ngan thau hi te ngi sngo tho ya ka ni ko wei ba kitu ki bala ban ruai de be ki shula hi henre de uble ubala ai te nga ju prakhat uble ula le bha shi bun bha ya nga na do bala khai nga hadu mentang ayu i ka jing le bha ka jo uble te nga prakhat nga kwa hi bangan le e na menta uble la ka lok khndiat ru ite i bor i bangala te ka ka banga kun tu e phi bala da phi de ki ban nang ban ruai uble ula ai phi ka sap te ka mot phila ba ban bu yo uble hapdeng le se menta phin ruai na ka banta ki khna school ne phin ruai na ka banta ki singi kha jong no ne let's say phi ruai na ka banta ka jingya tho jong no la ne phi ruai na ta ka ri phi ruai na ta ka shnong ka bot la da phi at lang yo blai hang to ka mot kam don jing e phi ba la da ka don jing e ru nga nge phi tang shu duai ha blai uble ula ai hi phi ka jing start te ka mot ka long ka jing kmen bat ka long ru ka jing kur khu ya ki ta gi ba snap ki ta gi jing ruai ki ba phi ruai te la da uble ula ai phi ka sap hatu phim kwa ba phin pendan buram yo blai te ho oi ki jing ruai khasi ki jongi ki kim de ki ta ki ba wan ra ki suot kum ki ni ki wei pat
ki jing ruai ki bang yu i ba ki dapen kentang shua ha ki suai te kemut ka jing ruai khasi jongi kam da de ka bas niu bangan ong hanre nganut pa ban ong ba kamla pat bangan ra ka jing kur khu kamla pat dan be ki suai te hanre kini ki jing ruai gospel song pat haba hitam ka be ki min sim man na ki yeng ki sem ki jongi but automatic kawan ra ka jing sup ha ki rumpe yeng krustan ki jongi namar ki tu ki brio ki berwai ki tu jing ruai shua ba kin pelai ru ki dapen kentang shua ki dapen khu shua te kalong ka ka bas ngoten nan te naman ta ki ni ru ki badon ya ka sap ban ak film te lada ki ak da ki gospel film te kamut kawan kanwan ra shibun bha ka jikur khu bleu la ip ka sap bat ngi te ngi dang im ha ka ni ka perthai baro hi sngi ngim la hi bengin shu duai bet na do man step hadu ban da mit ane ban shu kuli bible bet ban shu duai bet kadon hi ka por ngi ru bangi kwa bangi ni pet ye ki ai te lada ngi pet pat ki ni film perthai kamut kawan ra jikur khu ngi shipin sap ka por ba ka to kam la ban kur khu ngi te lada phi pat ki badon ni ka ni ka sap pia ak da kini ki film gospel banwan ra ka jingkla te kamut kawan ra kanya ka jingkur khu te sngotanat kan la da long kumta te ngakwa kan bangan kentu ye phi hanre omde banga hukum kata kasa kamon ka jong phi la da phi kwa ba phin long jingkur khu yiki wei pat ki men sim ki ba kordor leng ba ka jing em ka jong phi te namar ba kini ki jingrwa kini ki film perthai ni yo iba kabakut te ugang tu udai be ban yap te kat paki gospel film pat ngiyo iba la ubri usniu sakat no kan ru halas pat uyo e ka jing map te kawan ra e ka jing kur khu bat ngai i hikini ki film perthai ngai i ka jing ya shock ka jing ya dat bat kalong kum hikai pen bani ki brio ban laptop te kamot kawan ra e ka jing kur khu te la da dei pat kitu ki panang ban ak i ni film ki bam dei ki basniu te la da phi ak chu shu le u ble ha ka tu ka film ka ba phi shna ka ba da long shisha ka jing kur khu te ka mo kan ra shu ka jing kur khu bat shua phin plat ye ka to film ru phi da pen kentang shua te ka mo kalong shisha ka jing kur khu ka ba krau te ka e ka banga kwa ban ong ye phi ki par lok ki jonga ba ro khat ki ba ye shisha yo ble la da phi kwa hi ban wan ra e ka beneng ha ka yeng ka jong phi te ka mo kabhaya ngi bangin ya tempe tang ki jing ruaya ro yo ble na maka ka bible hi ka kudu ngi ya pe sam riu pun riu ayu ka bible ka ong sam riu pun riu ka bible ka ong tu riu pun riu ka khat baning kong tu ya kun ot sngo tanat hau ble phi ka perthai bara ka bible ka ong ya kun ot sngo tanat hau ble ka bot kino ki jing ruai ki bangi thau ko mot la dangin at lang yo ble te ko mot kawan ra shibu ne ka jing kur la da dai nam ta ki khna school ru namar ni don kami ka jing start te kamot lada at hang tu ba de uble ba ai ka jing start la ningin pan ka jing start no bre na ningin duai ka jing da ka jing kere ki khna la ne yiki no hikai ru bakin la ban hikai ba hai khna bakin hikai ha kata karu kwam bat bangin sngongu ikino hikai ru bakila hikai bat kumta ter kamot ngila be ban bu ya ka kerteng jong uble ha ka tu ka jing ruai te kamot kawan ra kan ya ka jing kur khu te dei na kata kataw ba nadu nang ni na khndo uble kwa ingi bangin long kita ki banang ban yoro uble na mabale ba uble kwa ingi ba ngin yo mat e kata ka jingkur khu ka jong uble namar habneng ka don bitang ka jing yoro uble te ladangi ngila hikai lupa na do dang ni na khndo ka pamut kawan ra shibun ka jingkur khu yangi nadu nang ni na khndo omde hadu bangin da ya poi pat chate shabneng te dei na kata kataw bang kwa ban kuntu ye phi ba lada phi tem de kini ki jing ruai niam automatic kitu ki jing ruai ki la be hi ye ki soi paro khoi but lada phi pe de kini ki gospel film kawan ra e ka jing kur khu hanre kini ki film perthai khamtam ki film hindi lei ki bangala yu i ba ki dapan kentang shua ha ki ble tha ba ka bible ko ong ba ki jentil baro ka ba ki yaknya ma ki yaknya ha ki soi kawan ra shisha ki soi ha ye wan ra ka jing pa ka jing pra ka jing phat lok ka jing ma ka jing nia ka jing tok ka jing kerdo kawan ra shisha te ha ki khasi jongi hoi kam long komta hanre kamla pat ban kur khu ka shupin sngo tanat tai ki skor ki jongi te ngia im hane ha perthai ngia kwa eman yo e ka jing kur khu te la dangi kwa e ka jing kur khu kwa ban ong ye phi wat nam pet chu ik tu ki film perthai kham tam ki to le ki tu ki wrestling ki ba ki ye khun ngayu i gitu katu ke jinga shok ka jinga rat katule kalong ka ba uble usngau si hat do kata kata katule kalong ka bom lohi re ban pe gitu hanre phila ban pe ki batai ki ba pen men toy te kini ki kartun ru ki long ki bom long re ba phen pe na mar bale ki tu ru la pen kan tang shwa ha ki soi ba ngala i artli
kisnong ki ba don angot ki brio ki bala yo mat ya kani ka jing pang suit da ka ba ki pet palat ye ki tu ki kartun henry hadu menta ki pat yo e ka jing khala kat no pau snem shu menta haba iya shondol mi lang pen ban utu boydru ubadon hatu hapo TV utu chuta bhimu baki ong mi lang batang sendet nang to ila yo pang bad hado menta impat yo khia namar balai namar ki dapen kentang shwa haki su ji tu ki e barok khoi namar kata ki kon ki ti ki jom phiru wa jusha ban pe ki tu ki kartun ki e namar ngimtip kino kita ki kartun ki bakhlem pen kentang haki su ba kino ki bala pen kentang haki su ya kita ngimtip bat ladang ila hikai lupa ki kon ado baki dang red on da ki lahe ki la melin kim kwa shuhi henry ladan nadu dang klong lada pi la hikai kemu on dala heru kin melen be ha kitu ki e barokoi ki bomlong jingker ku henry ki bawan ra pan ban ya ka jing sniu te de na kata kata lada pi kwa hi ka jingker ku ki yeng ki sem ki jong pi te tem de ki jing ruai ki bay ro yo play da ka mo pi wan ra e ka beneng haki yeng ki sem ki jong pi te na ka mata ki ni ki ba akflem perthai ba nam ta ki ni ki no ruai perthai wat nam snoi e la da phi snoi ya hap ya ka e ka banga ai jing mut ya phi la ban pdiang kata te la da phim la ban pdiang kata te nai pdiang han re ka e ka ba ublai ubu hanga banga de ban kren nga hap ban kren na mala da ngam kren ublai un sapan jing khen nga de na kata kata ba nga hap bet ban ong ya ka e ka banga de ban ong nga le men chwa nga de ka bre ka bang ba ban ngap e ka jing ruai perthai namar ka pen bernia shisha ka kring shisha te henry haba ngala i utrai ngala delete no te ngala delete no henry dang don hi tai men sim benut iwe artali dang bu hi henry hadin pat ngas ngotho ba kini kim pen mentoi e ru em yanga kini kim la ban kur khui e ru em yanga tinga delete no baro khwat ba men tap pala dang ayo asngo kin khle ngam la shu ban sia haki por bala len no tang shu asngo kala kring biang kala tan biang chata henry haba ngala pen melien pat iki batei mentapat kam don chu kum kata ka jingkwa te tangkat nehi nganget uble unyo ban kurku ya ka jing em ka jong philang ba ka jing kai ka ba nga ngala hi kai na koi ka por she koi ka por ba nga ju du wai ru man la ka singi ha uble ba ngan hi kai be tang hi ka e ka ba uble un kran ye nga palat e kata ngan om hi kai namar ba kalong ka e ka ba bakla ya nga ladangan hi kai shabar jong ka bible te nget uble unyo ban kurku ye phi ha ni ga jan met te yaro utrai